Kublesibo ni pibaroki perlu parjor sasisin ngap res kau bai pi lengba kan ni ka video ka ba ngiyok ban ya kendo lang ngangej ba baro ngindon kamet kapat ka basai ka baklain te ublay unang yai kerku yangi halaki kam ki jam bangi pendep man lakas ngi te hakan ni ka video ka ba mentaro kalong ka ba mentoy kam tam yagi parlok rawon ki baju ngau tunat ban jelik cimentah ki jaka paper hakan ni ka jing ka kwai dok kha haka jela jongi te haka ni ka video ngakwa ban ya ilem sepi ya kani ka jing tip kenang ba mapiro pin ngau thu sai ha bai dai bat kani ka notice te ngakarpa di pika wei pila ro ban share siki parlok jong pi kenang ba makiro kin tip bat ngau thu sai ya kani ka notice kenang ba padon hina pedeng jong pi ki parlok ki ba cukwa ban hilai cimentah haki jingi kau kwai dok kha ba paper henrei om tang kata kadon ro kalokidro lakila ban yesimta haka jingi kau kwai dok kha lani hakalokidro hakatai kasngi te klem depan slam tongin pai na do basdang ya kani ka notice ha ban penlong ya katai ka jingi kau kwai dok kha bat meno namar hakatai baboni ki parlok rawon ki bawan hakatai kasngi kinyo sipol ki jing metoy hakaba phalyo ihi lengba kani ka notice uban kong unyo san lak uba ar lai lak uba lai ar lak uba sao silak uba san silak kumta teter kadon hado sapo teli hakador silak nangta uba bot uba sapo wei lai pawajar uba sapo ar pawajar hendrei om tangata kadon ro saka consolation prize hakatai kasngi namar babon hiki parlok rawon ki bakwa ya kane kana notice kwai dok kha kum kane hakaba uban kong ro unyo hakador ka biang nangta pros nangta ki babon ro kin yo ya ki jing mentoy hakatai ka jing kau kwai dok kha te nakata kadaw ngakwa ban ya pentip lem sepi lengba kane ka notice kenang ba mapiro pin sangto sai te tongin pai na do bastang ya kane ka notice kenang ba ngin sangto sai bahaya ka kecingnya kau kwai dok kha ba on penyai da iba kenjai thong ni bat iba di thong ni harum kat bat ki parlok kajaka hapung iba rsm le ma lang ren ken si diwa lau ka riang kalanti ban lek na silong sanong ston kapung kadon haro surak ba ka tarik ampen kwai ha katai kasngi kalong ha ka ar boneu tarik nai ba pra ar rapusan ka bahap ro ha kasngi Wednesday kapor sedang nado kendai baje men step kan kut hado lai siteng jan met kado tiket hakatai kasngi kalong tang ar jar sirwiang wei kwai on pen kwai ha baro santeli kipung ha katai kasngi kumba plio i ki price kilong kumne uban kong unyo san lak uba ar lai lak uba lai ar lak bat uba sao silak uba san silak uba hanriu silak uba haneu silak uba pra silak kum tater kadon nado sapo teli hakador silak marwei nangta uba sapo wei lai pawajar uba sapo ar pawajar kini kidai ki sapo ar teli ki bahap ka kerdan price henrei tang kita kinyo ro saya ke consolation prize katai gaski titogin pai saya ki consolation prize kilong kumne uban kong 10,000 uba ar 10,000 uba lai 10,000 uba sao 10,000 uba san 10,000 uba hanriu 10,000 uba haneu 10,000 kumta teter kadon hado ar pauteli hakador 10,000 marwei te kabakong san susun na lorong ta parok ki parlok rawon ki ha ban bot ya kani ka kandon balapan trai kam ha katai ka jing kap hai dok kha khanang ba kanal long sa ya ka jing yo jong pi te ngap an pule ya kani ka kandon bala ai ha katai ka jing kap hai dok kha ka ban kong lada ki parlok rawon ki pen khain ya ka por dang khwai na ka liang jongi ki nang penyai gin sam no mar siteng ka bai tiket bat ka jing khwai kan long claim ki price nang ta sakane ka wei on ai santali ki temporary sticker ya uwei urawon hakapor sipeu siteng mestep haka ar ponriu tarik nai bapra kapor ban play ya kakit ban bo jaka sakipung kanlong haka khatwei baje mestep on ai por tang sikenta ban weng ya ki temporary sticker kini kidai ki kendon babaro ki parlok rawon ki haban bot renti ya kini ki kendon kanang bakan nam long sep ya kajing yo jong pi katai kasngi te ngait ba
nap deng jong pi ki parlok rawon ki bepej bat sngap ya ka video na do bastang ado ban takut pila sngau tho chai ha bai dai bat ka tai ka ji ka kwai do kha te ka don ro ka lokit ro ha ka tai ka sngi an pen ha ka ba uban kong kun yo da ka brand new thar la ni ula ban chim da ka pisa kuma khat san lak uba ar kun yo da ka alto keten brand new la ni ula ban chim da ka pisa kuma lai lak uba lai un yo shilak san pawachar uba sao shilak uba san ar pawachar kador jong kate katikiat kan long lai spa ashi tikiat san spa ar tikiat kapor ban pani le ka ya kalau kiro kan long ha kapor ar siteng jan mit te an the do ka thmai ar ton tam ha kan ar tarik nai bapra ar tarap san ha kapor man stem on don kidong dewi de knyang ha katai kasngi an sim jing thau ya baro ki chai do kha om sha ban psa jing bam kat ban pat dai ka por khwai ti kan notis kala po sha ka bakut nama ki kedon ro ki long ki babon ngai baba baro pedang jong pi ki bapai bat sngap ya ka video na do pastang ha do ban takut pen la yo sibon ki jing sai ha bai dai bat ka tai ka ji ka khwai do kha tiladon na pedang jong pi ki no ki parlok ki bam pat sai ha bai dai bat kan ne ka notis pila pan sim ya uni nambar ban don tra jong kan ne ka notis bat sepon bat sepen skau ya ki skau jong pi ha bai dai bat kata te tang kata ka besibon